Ha kawei na ki jingjia kaba sngewphylla, ha kaba uwei u pulit jong ka Tripura State Rifles, TSR, u la shah kynnoh ba u la ai bih ïa la i khun jong u, iba dang don tang kumba 1 snem ka rta, na ka daw ba u ïoh khun biang da ka kynthei. Bad kane ka jingjia ka la jia ha ka 8 tarik jong mynta u bnai ha Behalabari, Khowai jong ka jylla Tripura. Ïa kane ka khynnah la rah noh ban sumar ha GB Hospital jong ka dongbah Agartala, hynrei la pyntip noh ba ka la khlad. Ka kmie jong kane ka khynnah, ka Mitali Debbarma, ka la ong ba u kurim jong ka, u Rathindra Debbarma, na ka 10th Battalion TSR, bad uba trei mynta ha ADC Khumulwng Headquarter, u la leh mynleh ban leit thied jingbam lane thied biskit, hynrei u la ai da ka bih ïa ka khun jong ka, kaba la tip kum ka Suhani Debbarma. Ka Mitali ka la ong ba u Rathindra u la kwah ban ïoh da i khun shynrang. Ha kaba kane ka jingïoh khun kynthei jong ka ka la pynishrai shuh shuh ïa u. Ha kane ka sngi ba la jia kane ka jingjia, ki la leit sha ka ïing jong ka para jong ka, kaba une u kurim jong ka u la ïalam ïa i khun jong ka ha ryngkat bad ka khun jong ka para jong ka ha kawei ka dukan, ha kaban leit thied jingbam. Bad hadien kane ka khun jong ka ka la sdang ban prie bad ban pynhiar suk kpoh. Ha ki la ïohsngew ba don ka jingsma kaba khor bha na ka shyntur ka jong ka. La mih ruh ka jingïakulmar ha GB Hospital hadien ba la don kiba la ïohi ïa u Rathindra, kiba la thmu ban shoh ïa u. Hynrei namar ka jingdon ki pulit kiba don ha kane ka jaka, ki ïada ïa u na kane bad la kit noh ïa u sha police station. Liang jong ki pulit ki la kem ïa une u Rathindra Debbarma, ha kaba ka ïing kashari ka la hukum ïa ki ban set haduh 3 sngi ïa u.